India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kawe ka video ka bala sapyang ka bapen i ki kentei ki bahap banba ha ka krong balachna da ka janya ka kmi jongki harewa ka Madhya Pradesh ka bala penmi ya ka jingyatai hapleng ki seng san perthei halor ka jinglong jingman ka tanat sumar pang ha ka jala ya ka nekala not bala tip kerteng kum ka mulia kewat bala don prapus nam karta lalet ra Sharaipur Kurchulian Community Health Center ha ka ba ki doktor kila penbena ba kala debyam Namar bom don kali kit nongpang lane senduk ban thep na kabanta ban ledra ya kamet yap syayeng ka bajngai kumba san kilometer na ka jaka sumar ki kunken thei ka rewat kila song ya kamet yap haka krong balachna da ka chan bat kila let phai shalach nong hap reng ka jingshit ker ang kasngi ka shongknor joka women commission ka jila ka shobha kala tho ka twitter da ka baong ka jingjia bas ngausi kala penle ranya ka long briu man briu balapan pau perthei ka Riwa district ha ka baki khun kan thei ki ha ban bahi ya kamet yap ka kmi ha ka krong kim shemyo ka likit met yap lan sinduk ban thep ha ka jing shisha kam dei ban shong ha ka jan ban ba ha ka krong ya kamet yap jong ka riu kan thei